Hangne la poi biang kita ki program ïalehkai kiba ngi la khmih lynti eh bad ïai ap ban ïoh peit ruh bad ban sakhi ïa ki jingïalehkai jong kine ki arngut ki GOATs, kata u Messi bad u Cristiano Ronaldo. Katba ki dang don ha ka football, ka mynsiem barabor ka ju kwah bad thrang ban ïohi bad sakhi ïa ki. Bad khyndiat mynta ngin ïa phai shaphang ka jingïalehkai jong ka Belgium pyrshah ïa ka Senegal. Kane ka jingïalehkai ka long ka jingïalehkai kaba itynnad, namar ba nyngkong ka dei ka Senegal kaba la lam khmat shuwa 2 gol ïa ka Belgium ha ka minit kaba 24 bad 51. Hynrei ha ka minit kaba 86 bad 89 la lah ka Belgium ban pynphai ïa kitei ki ar gol lyngba u Tielemans bad u Lukaku. Ïa kane ka jingïalehkai la rah ïa ka shaduh sha ka extra time, kata haduh 120 minit, kaba ka Belgium ruh ka lah ban jop ha kata ka por 120 plus 5 lyngba ka penalty. Kaba mynta ka Belgium ka la rung noh sha ka round 16 bad ka Senegal la hap song jaiñ noh ta ha ka round kaba 32. Kaba ka Belgium ruh ka lah ban ïakynduh ha ka round 16 ïa ka Bosnia lane USA. Bad shibit hi mynta ka miet ba lashai mynstep ngin sa ïoh ïa kita ki program ïalehkai kiban sa itynnad itynnad. Namar mynta ka Spain ha ka por 12 shiteng shiteng synñia kan sa ïakhun pyrshah ïa ka Austria. Katba na ka liang ka Portugal pat lashai dang step ha ka por 4 shiteng AM kan sa ïakhun pyrshah ïa ka Croatia ha ka round kaba 32. Kaba ha kane ka jingïalehkai kine ki arngut ki legend ka lah ban dei ka last na ka bynta jong ki ban phong ïa ka jersey na ka bynta ka national team jong ki. Kata u Luka Modric bad u Cristiano Ronaldo ha ki por mynshuwa barabor ki long kum kita ki shipara. Namar ka thong jong ki ruh ka long kajuh ba ki ïalehkai ha ka club Real Madrid, kaba ki la lah ruh ban ïajop ryngkat shibun ki trophy na ka bynta ka Real Madrid. Hynrei lashai pat mynstep kan sa dei ka jingïakhun pyrshah hapdeng jong ki, kaban sa dei ruh ka last uwei na pdeng jong ki ban phong last ïa ka jersey national team jong u. Namar ba ki lah ban shongthait noh na ka national team. Ha kane ka jingïakhun pyrshah jong ki, ki don ha la ka jong ka jong ka daw ban nang ïaid shakhmat bad ban khur syndon ïa ka tournament. Na ka liang Modric ki lah ban ïakhun ba ka dei ka last World Cup jong u. Kumjuh ruh Cristiano Ronaldo ka lah ban dei ruh kata hi ka daw. Hynrei dang don sa kawei pat ka daw kaba kongsan lane ka daw kaba shalyndet eh ïa ka Portugal. Namar ba ha kane ka jingïakhun pyrshah ka Portugal ïa ka Croatia ka dei kajuh ka tarik kaba ki la duh noh ïa u paralok jong ki na ka national team jong ki, kata u Diogo Jota. Bad ka lah ban dei kane ka daw kaba yn pynshong shitrhem bha ha ka mynsiem jong ki rangïalehkai ka Portugal ba dei ban jop bha ïa kane ka jingïalehkai na ka bynta u Diogo Jota. Hynrei paralok, ïa kane ngin ym lah ban tip lypa mano ban jop hapdeng jong ki. Ngin sa ïa peit ynda la dep ka jingïalehkai. Bad lashai hi mynstep ha ka por 8 shiteng pat ngin sa ïoh ban sakhi ïa ka jingïalehkai jong ka Switzerland pyrshah ïa ka Algeria. Katba lashai hi ha ka por mynmiet pat 11 shiteng ngin sa ïoh ban sakhi ïa ka jingïalehkai jong ka Egypt pyrshah ïa ka Australia. Hadien nangta pat ha ka por 3 shiteng AM ngin sa ïoh ban sakhi ïa ka jingïalehkai jong Lionel Messi, ka Argentina pyrshah ïa ka Cabo Verde, kaba ka la don ïa u goalkeeper uba pawnam bad uba satar. Ha kajuh hi ka tarik ruh ba ka Colombia pyrshah ïa ka Ghana kin sa ïakhun pyrshah ha ka por 7 baje kata mynstep. Khublei shibun ïa phi ki paralok. Wat nym klet ban subscribe bad press ïa u bell icon, kumjuh ruh like ïa ka video.